Ngilapoi pa siya ka benta ka balay ka sngi ka benta bat kata ka long kristan kynja mynsiem. Paswa bangin ya poi ya ka jingkran ka sngi nganget bo trau la ku ya pi hakini ki artli ki jingkran mo men sngi nengkong bat men sngi sajan. Kala ai ka jingkai banganget ka sngi ru kan long jingkar ku ya pi kan. Banganget trau nang ku ya pi kan fina sengap ni ka khubor bangada ai ku blai ru fi wei pui baro. Haga kerteng ke jong Jisu. Ngasu it syai pi. Banda ka sngi klem tat pi sengap ika ketien ke jong blai. Ngai i syai kata ke jing sliang ke jong pi. Ngai i syai ya kata ke jing terang ke jong pi. Ba pi it yu trai ba ka ketien ke jong. Pi it yang ke jing skri pi it yang ah. Pi it syaken ya ke ka jing yalap ya ke gospel. Ba ngana nget utrau nang ker ku ya pi. Unda ainong syai pi da ka nong ka ba krau. Utrau nang le ki kamba ro ka jim jo pi ki kon ki ti ki jong pi. Bat pinang san, pinang long sya ken kita ki belak kerku dah ke belak kerku. Pinlong kita ki baroi sya dah ke baroi. Mal kata ke jingkular ke jong try ya kita ki ba it ya u. Tagani ke sngi katip le si pila laban sung thu rumah ya kata kristan kynja mynsiem. Tadeng tangin ya krenno ya kani ke benta ha kani ke sngi kristan kynja mynsiem. Wai ne kristan kynja mynsiem. Fi ladangi pulih kaktian ke jong blay ngi iba ki apostol ki jong Jesus Christ ki le bot hi yau Jisu na do bau Jisu khat yaki Petrus Andrew ter ngi iba bau Jisu khat kini ki sngo ya kata ke surbat ki lapen ka ngu ilde ban bot yau Jisu tang bahaba ki bot yu trayam kim shim la bot da kata ka jing bot ka kynja mynsiem ka de ka jing bot ka kynja do. Tadi dah ki don baru try, ki yo ki kamba ki jong try, henry kempat sengutu yau Jisu. Tadi tanga ong pi ki kristan ki kynja do, ki kristan ki share pateng, lese ki senran ki Shillong kumta, ki yat lenti kumta, ki dan hi baru Jisu, ki baro tang ba kimju pe pang kimju sengutu, ya ke ba try umut, ya ke ba Ukraine, syai utau ka ba umut men penwandur, kim dah sengutu kita ki teng ba Jisu, u ya thuk lupa ro kim sempang ki jing thuk lupa, pin Petros lede umut ban dumok ya Jisu. Udah seneng ya Jisu, haba Jisu ya thuk lupa syapang kata ke jing yap ke jing tap ke jing mi pat ke jong u. Tadi kita Ukraine selori ki baro. Sengutu. Bau Jisu deu bajala deu sengutu. Tadi kita ngi bon ki kristan ki long kumta lada ki dei ki kristan ki kynja do na ki kristan ki ba syuhar pateng. Hendrai ngai kan ka wai bakadon ka jingkala ka ba crowd do kata. Ba anda haba Jisu la yap. Ba anda haba la mi pat. Ningkong ule ya kendo ya kisenran gi jengu ngasngu bang man perkat ya kata Jisu kulim le kendo ria no ya noro re ningkong am hadien ba ulam mi pat uken mau syai kisenran gi jengu bagata ka de ka jing shisha balada filak bot yu try utrai un ken mau ningkong syai pi uklem le ya kendo ya ka kemi ne uklem ya kendo ya kupai jong no ne mi ita misan ne pasan ne ki perlo perjor ule kendo ningkong syai kisenran gi jengu habang apule kitin ge jong bleng i hang ni mono yanis kene ge lenong ga ba arpo ngai i hang ni bonda habu la mi pat ule ye kendo shan ningkong ya kisenran ge jong ba babel ka ongum ni anda kum ta haba la janmit ha kata ka sngi ningkong jong ka tayo pada haba la kang ge jing kang ha ga ba ki senran ki la don namar ka ba shepting ye ki ju Jisu lawan bola yeng hapdeng bola ong haki long ka jing suk ya pi haba bola ong ti ya kani ulapen i la ki ti ba la ka krung namar kata ki senran ju ki le kemen haba ki lo yu i ya utrai anda kum tau Jisu la ong pat haki long ka jing suk ya pi kumba ukpa ula pa yenga ngaru ngala pa ya pi ti haba ula la ong ya kani ula persat halor jongki bat ula ong haki to pediang yau mynsiem bakot. Bat eng tangi i bau Jisu nengkong uken mau i kesenran. Uken mau bi kita ki nong bot ki jong u. Ba on dawu ya kendo ini kesenran ki jong u ong pediang yau mynsiem bakot. Tadi eng tak yo pediang yau mynsiem bakot hagani ke sngi anda bau Jisu ula mi pat. Bat hadin nang tak kamkut tang hang ni henry hadin san po sngi pat. Hadin kata ka mo ka jing mi pat ka jong san post ni tek
kalapoi ka sngi Pentecost ong ka ktien ke jong blai ho ya kan ka sngi bu Jisu mi pat u persat yu tau mynsiem khoi ai tau mynsiem khoi hendai ka basut nat kalong ba ha ka sngi Pentecost pat la pen baptis ya ki da mynsiem khoi pi haba yo pediang yu mynsiem khoi bat ya haba yo ya ka jing pen baptis mynsiem khoi ka per bahado kata-kata tading ta haba ngi iyang ne bu Jisu persat ya pediang mynsiem khoi segi dan ki pre ya pediang mynsiem khoi da kim pat yo pat ya kata ka jing pen baptis mynsiem khoi tading ta ngi i ti anda lapoi ka sngi Pentecost ki baro ki le don lang ha ka wi ka jaka ti kindit lawan ka jing sawana beneng kum kal erba ba be ka threp bala pendap ya ka yim baro ko wi da ha ka baki kla yeshong bala pau ki tli ki pat penat kum ka ding ti kala shong halor way po way naki bala pendap iki baro do mynsiem khoi bila sedang menyekran lagi way pat ki tli bat kum bau mynsiem wala ai bor ki ban kren tadi tangi i bau kristan uba kynja mynsiem udai kristan ubala yo ya ka jing pen baptis mynsiem khoi mdei tang bu shuong ngaladon yu Jisu ndai ka don ka jing pen baptis da mynsiem khoi da ka ding padu mynsiem khoi kita ki tli pat penat ki wan ba ka shong way po way shi spar pungut ki don kata ka kamera ki yo pediang ya kata ka ding tading ta kristan uba don ya ka ding ka jong mynsiem khoi ya kata ka ding ka jong ublai kita ken ki de ki kristan ki ba ken jaman sim ba kini ki la ban le shipon ki aka na ka bantau trai tading tangi i hani ka sngi kai ka baja bu Petros ba kita ki spar pungut ki yang ba ki la ya lap ani lai ajar ngut ki mynsiem kadon ka jingdung ngak i ka do nut jongki bat ki da kla ka ba mut lai hajar lai hajar ngut am kam dei ka besuk lemda ublay udan rekat bat ki shisha mynsiem khoi ula dan hakita ki spar pungut ka ding ka jong blay ka dan ki pada bagi kren ka ding ka jong blay ka datang ya kita ki bor jingdum ha kata ka por mo kita ki bor ki baka ki bor ki bapen makla itu ki breu ka kren ki jing makla bagen jaman sim bala thang ka ding ka jong blay ki yo kata ka jing shai la ing khong kata ka bor jingdum barak khat bara bagi yo kata ka jing thang ka ding ka jong mynsiem khoi bor jingdum la ing khong ba ka ding ka jong blay kala me apo jong ki la shit rem bat kum ta ki da kla ka bomot bat ki da bot no eu try na do kata ka sngi tading ta ka ban ang fi ka ni ka sngi ka bamenta la fin pat yo ni ka jing pen baptis ka jong mynsiem khoi pim pat la ban shakri u try kumba u try man de eng tau Jisu ru ong ya ka ni ka nong Samaria ong pin mani yu kpa ha ka mynsiem ba ka jing sha in spirit and in truth bon sin bang shakri u blay ka dei tang ka jing pendap rukom ka dei tang ka jing pendap program tang ka ta ban shu le teneng la ne ban shu le it ki niam ki rukom kata am kam dan jing khen ra khmat jong trai la lagi shakri u trai how mynsiem ha ka ta mynsiem in spirit and in truth ha mynsiem ba ka jing sha u blay u pa wat e ka bakum kita ken ban mani u ngi biang ka attendance ngi lek jeseng kum ta ter la kampat dan ke ni geding am utrai ong ngai ka tu jing le jing am pat itu tu ke kita ka deyangi ban trang ban sliang ba Jisu ong kita pan to on sa ai la fin pat yo pan tit on supply bet ke jingkang juga beneng kan play komba u Jisu mau la lech kom ke jingpen baptis ke jingkang juga beneng kala play ke babel ke ong ba ka beneng kala play bu mynsiem khoi u dawan hiar kom ka paru ho Jisu tadeng ta fitit ke beneng kan play mynsiem khoi wan hiar pi bat la da pi wat pin shem shisha kam judan ka no ka ba phimla ka ban ong fi ha ba pi wat u try pin shem be u nomor u blay de u bari Ndai deu ma ur ubawahat ya pi tandai ta pi jan se blay jan se pi balar pi pan ya kan no am no try kham tam api pan yu mynsiem khoi uta ken unyo diang bai ka babel ka ong ka tang snutnat abang puli ka ni ka pon no Lukas kal nong ka bakhat wei ka khat lai u Jisu ong kumni namar ka talada pi ki balong bamman pi tip ya ka ban ai ki jing ai babha ki kun jong pi ka bakhat no tam ukpa jong fi ubha beneng un ayo mynsiem khoi hakita ki bapan na un ayo mynsiem khoi hakita ki bapan na tading ta la ka ban ong fi ni ka sngi pan ba pinyo pediang ya kan ka jingpen baptis mynsiem khoi ka ting ka jong blai kan wan api ka karan ka jong blai kan wan api
Ni ka ding kan ai bor pi am pi la man skri try pi kren mo pi duai mo pi ani ni I shisha ka revival ni I kata ka kamba ka don ka jingta ka jipen kendo kan don shisha kata ken mo ka jingpen em haba pi kren da ka ding ka jong try fi I ro bagi breu ki ba shatte ki ksoi ki khrei pi don ni ka ding ka jong sem khoi kita ki ksoi brokin in kong ka ding ka jong blai kin in kong kita jingte jiko mo kin inglut baro kin kun thoi Pani nomar bafidon hi ka ding jong blai ka don ka jing pesla ha ka jing em ka jong fi to ai bafin pan no trai la da pim pat yo pan la pim yo arwan ski bri ki badon ni ka ding fin yo alang ka ding ka jong blai da fi la ji je seng ki ba mdanding lip ding lang ni la de ha fi don ha ka ki barham pi yo pin yo alang ki jing rham ta dei ta uranga balip em ka no la da tur di uranga em la fi tap lang bat kita ki ba me em uta uranga ro un kem ding lang ta ka dei ka ka jing shisha fi tap ye ka ding ka ba em ma kana em la da ka dei ka ba em ma kana te fi tap ka ta kalawar ding ka ba me em ka ta ka ding sta spangala kem ding lang ta da fi bi dei sha ka ta ka ding ka ba je ro em la tap ha ka ding ka jo ma sem ba khoi fi dan lang bi ta ki barham em fi ro fin Rem lang, da ka ding ka jong utra. Fin ing, fin plo, fin rem. Si siya fin yo ita ka jing pen baptis ka jong man sem bakoi. Tadi kita ngi bun kibri kyong ngim dan kam ka jing pen baptis. Ngi kwa bitang ka jing pen baptis da ka ding ba do man sem bakoi. Kata kan la ban long la pim ya chua mo step by step. Mo kendon pa kendon, kendon pa kendon. Tadi kita kwa ban ong fi ya ban kala ka mot chua. Da fi la kala ka mot Pim de shubaya da ka jingmut chu fi fiat da ka jingmut ka jong blai pa khatin jo blai ka ong mo ka tar nga puli na ka kam ki apostle san lai pu ar ka ong ngilong ki saki ki ki baro ki ong ki apostle ma ngilong ki saki ni ki baro po blai ai man sim ko ya kita kin ki ba ko ngo yu si sin ba fi ko ngo yu try am blai un ai be man sim ko fi ba de ki jing ko nang kong kala ka bomot ka ba ar ko ngo ba lai ko ong ki jing baptist ba na yang ta fi nyo diang ni ka ding fi nyo diang si sha ken ya ka ta ka jing pen baptist men sem bakoi hallelujah tadai tahun men baptis fi da ka ding ba do men sem bakoi ka ding ka jong blai kan wana pi ba fi nom na tat ban shong aju ta ka da fi yo ka ding fi wai fi shat fi command fi yam de ba yam susi fi yam ba command fi yam no fi it you try fi nom la ban shong sa aju aba ka don ka praise and worship aba ka don shisha mo ka jing ro ka jing mani fi nom la shu ban shong aju an re pi Pin yo kan si saya kata ka bor pafila ban syakri trai ban mani okay ada pidon ha jing ka jing le juga jing em pring khoro ram pi kemen bet namar boleh pidon ka ding ka jong men sim ko ding ta pidon ka ding kini ki bor jing dum kini mla ban boy ha jing mut perkat jong fi kini mla ban pen sayong ye pi kini mla ban batai ye fi pidon ka ding ka jong blai kita ki bor jing dum ki persang ban wana khli jong pi em man shong khli jong pi kini khong lut baro ha ka kerteng ka jong jisu ba ka ding men sim ko Hallelujah. Ini doa ni ke por mentah fitrang ini doa pinjak pediang. Hallelujah. Hagar tenggu Jisu. Ngekren kan hallelujah. Ke ding ke jong men sem bakut ke jim ke jong pi. Hallelujah. Pediang ke ding ke jim pen baptis men sem bakut. Mau try orang ke ski ke bakat doan tek no book yang men sem alor ke dok baro. Ha kita ki men sem ke batrang kita ki men sem ke seliang. Ngan tek no book yang men sem alor ke dok baro. Ki kun cenang ki kun kentai. Oh kini ya thok lepa. Hallelujah. Mapi kita men pin pos new ki jing pos new pi badang samla pin yo ke jing tho pao hallelujah nga duai nga kerku ye pi hallelujah ha ka teng u Jesus wo men sema koi ka ding jong trai ka wana pi ka da thang no ki bor baman bor jing dom ki bor ki jing snoniam ki bor ki jing inyam paro ka thang ka ding jong mesim koi pinda in kong no menta boro ki ding boro oh si sha ki bor ka protei boro ki lip no na pi ki bor nyam ki bor syukur ki bor baman boro ki in kong lut fin long ki breu ki balai lut naski baka ding jong blai kan klang apa ka dono jong pi kan rehem do kata fin long ki beshit rehem naga mentau tra nga dua nga bless fi haga gertengu Jesus oh nga i ka ding jong blai ka her ka jim jong pi menta nga i ka ding jong blai kumba ka sngi pentakos nga i mentar ka ding jong blai ka hap lord jong pi hallelujah fin long shut ki breu ki ba jablo fin long shut ki breu ki ba do bor ne kita ki ba mlerkam ndre do menta ka sngi namar pi trang you try Fio ega ding ka batmai fio ega bor ka batmai ka jing berselek ka batmai do try nga dua nga kerkui fi ha kerteng with Jesus amen but amen but I feel like yo ega ding jo mesim ko I feel like yo si sha yo mesim ko maka babel ka ongum ta ba anda bala pen baptis ya kita ki lai hajar
Kita gila hejar mendai bakila lej no syeng. Mendai baki gila syuja no kum tu. Ka babel ki tu ingi kene khot sau puar. Kal nong ar khot sau puar kam ki apostle ka ong. Bal klai ne scam ha ka ji kai ju ki apostle. Bal ha ka ji slok bal ha ka bakia kpu bal ha ka jing dwai de. La fila yo even sem bakoi. Wan ye slok bat ngi. Yai ne scam. Yai ne scam ka ki ji kai kita ki ji slok. Bat kata ka bakia kpu ka ji khwai trai bakum ju ka jing dwai. Wan ngin yo ban ya slok lang bat pi ngin ye syakri lang bat pi bal ngangai ke GM jo fi kan don ke impact ke GM ke jong fi kan don si sya ka takan ke jing trekam hagi yeng ke sam pi don ka long yeng ka long sam jong fi hagi perlok projor jong fi hagi im lang sa lang pin long sya ki breuken pi yo e ka bor jong ke jing pen kala fila ban im na ka mentau trai ngangai trai ker kui fi se sya mila sya ke ski blek jing so long ka fi ko ble shi bon amen you right try